nonghikai barim hapok school ba North Eastern Hills University ubadeiru General Secretary kaseng san perthai ka United Democratic Party Dr. Jemino Mautho ulapan pau maka jingmi shakhmat ki nonghikai school ki badan hapok kshatri Meghalaya Sarva Shiksha Abhiyan School Association kadega jingle raiñ bakrau ya ka jilla Meghalaya nakaliang shillong mel ukurwa ka atiar Loyo banyakran para marway but Dr. Jemino Mautho alor kanega jingmi shakhmat jangki nonghikai school SSA Nakaba Samit but Sngewleh surok ulapan pau bakane gajing kaladay nadu ki por ki momenshua Henry nakaliang ka sarkar kadiban chimkia hakabay day but kane gajing kinohikai Kumu nonghikai but kumu nongyalam pat ba mo ibalaya tray kane ka kam te apan pau ya gajing sosi nakaliang jonga but nakaliang jonga sing jongiru kum ka UDP mo Din bangi iba ningkong shwa ka jing ïakhih jongki ad hoc teachers. Te banta pada sana kaliang jongki niki nonghikai SSA. Te kapan pau ba hakabai di bat kanika education sector ka jongi hakabai di bat ka puli ka puthi ka don ka jing duna hakabai di bat ka ru company hat mo hakabai di bat ka puli ka puthi kanika jala ka jongi kan. Di andai habangi ya keren ya kani ke education sector kani kamdai phi kaching kabangi kendo tang kini kisngi ki por ki bamanta labon bon tali kisnam nadu ki sarkar ki bamanchwaru mo nadu tu ki por ki bamanchwaru kala don he kum kani kaching ïakhih mo naki kanhon nonghikai ki boper ki badon haki categories ko pair but kuma pia tipi hakani ke jala jongi ke jingdon jongi di nonghikai dei ki don haki kanhon but ki categories ko pair di kamdon kata ka uniformity kan tenre nga sko tang de ko wei bakala dei ka por yangi kum ka sarkar ka dei ka por yangi kum ka state bangin kami benia ba hakabai dei but kani ka education sector Nomor kini kedai sektor kebetulan kam haduk kata-kata mo kedai kata keba ya kejing nang kejing start iki khon ki kti ki jongi pen he pen san iki he pelenti ke bedai he kom ke bedai pat kam tam iki nonghikai ki belano senyang shibun ban sandur mo ya kalawe jong ki khon ki kti ki jongi nasko ba ke ke bedai ke bah ke jongki leni ki dues ke jongki nakaliang ke sarkar nang ni shikmat kadiban kami benia ba ban pet benia ba ya kata kejing ke ba kini nonghikai ki kendok kan bat kemang loong mentan ba kani kejing kala dai na do ki por ki ba menshwa i successive governments na do menshwaru kala don hi kum kini ki jing tenre ngasuk ko ban ong ba ngidon kamban perkhat thamai no hakabai dei bat kani ka tanat puli puthi mo hakabai dei bat kani ka education sector ngam ong ba ngila ban solve kita ki problems banong overnight ba menta ngin solve no kita ki problem tamba ni don kampat ban sedang ban le no mo tingi don kam bani I ya ka commitment but ka sincerity nakaliang jong ka government bat nakaliang jong ki nongyalam ki jongi rengkat ka jing ya ajing mut lang ka jing ya tri lang bat kini ki stakeholders ki ba pher mo ki ba don ka jing de bat kani ka education sector kan bangin la ban kampan bha shushu nang ni shakhmat kan nang ni shakhmat bai dei bat kani ka education sector pi inem ba kan dei ka jingle ran ka jela ba ki nonghikai ki ban mi shakhmat ban dawai ra jong ka hok kam ni songsi kan ta ka ta palat ngi mo ka ta palat ngaru mo ngaru ngade yu nonghikai ka ta palat nga bangi I ba ki nonghikai mo kita ki nong sandur ya kalau we jong ki khon ki kti ki jong ki menta ki haban mi madan kam tu te kalong ke ba songsi hado kata-kata ti kumang galong mentan hawai kala long hi ke jingle ran pade ya ke state baru we ti bat kumang galong mentan bat ngan man biang kadi ke jing kala don na du ki por ki ba menchua ti henre ke bang ko abani I kalong ba nang ni ngi don kam man sang thamai biang pen bha shu ya ke dika tanat puli puthi mo ya ke education sector but ya ni ngi don kam ya ke jing ya ajing mut lang ke jing ya tre lang but ke diban don kata ka sincerity and commitment kam tam nakaliang jong ke sarkar ke jongi ken te radang ya kren ki jing ki bon palat ki jing ti henre ngi haban parhat ru ke solutions pada kan nang ni shakhmat kan
kamdai ke basuk tama ngihap ban persang kan ngihap ban persang lan nilandai ban persang thamai kan nang ni syakmat kan namar ba kum kini kicing e kiba nonghikai ki kendo nak kapor i don't come ban address ki kan genuinely and appropriately kan kata kedika jing pen sko mo nakaliang ke jongiru ti nga nakaliang jo nga simet hi tengah pen pau ya ka jing songsi ngam kwa bakan mar it's a bad reflection ya ka state ke jongi ke jat pen ke jongi nonghikai nong sandur ya kalawai mo jong kan jat pen riu jongi khun kiti jongi ki hab ban leit ban thia surok ki hab ban leit ban demonstrate surok ke kalong ka bang internet kan tengah kwa ban appeal mo lembaga media ru ya ka sarkar ba nakaliang ka sarkar ru bakan sim kia ba nakabai dei bat kecing ka ba nonghikai ki kendo kan kini ki sengi ki port pemerintah kan nakaliang jong education minister tu hab hiban appeal mo ya kini nonghikai na marum kwa hiban ni ba nonghikai mo kin ya thia surok to bakin agitate kin demonstrate surok denre ni kwa ru bani pade ba nakaliang jong ka sarkar ba nakaliang jong education minister ru ba unsim kia kan ban address ya ki issues jong kini nonghikai kan lamar ko mangaloong mentan ba ban wanra iki solutions overnight kam dei ke basuk denre ngidi ban persang pade kan ngidi ban ai kata ka assurance kan mo ya kini nonghikai ru ba nakaliang ka sarkar in persangkat bala ban address ya kita ki issues kan cingke jong kini nonghikai kan dia nakaliang jong minister nakaliang government kin hab hiban appeal lamar ba nakaliang jukir kim kwa bani baki nonghikai kin beteng ya kan ka agitation ke joki tamba kamut pada ban chusange no pada kumtu kan bakan kut no kumtu ba nakaliang do sarkar ru ke ban wan kilat ke lenti kan kumno ban address ya ka issues ke jing jong kini nonghikai kan